Uba Piyush Marwin, MLA MDC Jongkaraniko constituency, Matakasngi ulayo oban play yo maunong rim, bantay yek integrated block development complex, ni kajingtay betamay Jongko office o BDO CNRD Ranikor block. Hakajingmang kabakot arklur hinyo punyo lak tangka. Hakini kasngi lai don lang rengkat ki officer Sarkar Jongkaraniko civil subdivision, Southwest Khasil district, nadu uba KC Nongrum, executive engineer ka PWD Raniko division, uba D Kendia, SDO ka PWD road Nonghalam division, u block development officer ka Raniko CNRD block uba AL Bare bat kiwe pan. Masenyo pediang yau snem thamai. Hakasen kabah ningkong mo katayo kabah ningkong jong niu panai jong niu snem thamai. Ngiyo ya kene kalat benbu yau niu mau nong rim bentai ya ka building hak ni ka blok jongi ni sutho ka jing sakri jong ka blok hapo kisnong kithau kapalayo jing mentoi hakababun kiliang na tekamta kasnong kathau hapo ka blok kejungi ngidon kumbasis pa sanpau tam kisnong sanpau ar sanpau lai kipal adon ya ka sanpau nyau kipal adon ya ka lis nari kidam don kisnong kibami tmai naman nga sotho kibun ki nongilam snong ki wan sanga berkepat banyo ya ka permission naman manta ka blok sisin bah mi kisnong tmai habanyo ya ka census code de dongkam nuwat napo ka district council terang lang berkito ngilapoi sekisis pa nyopau dunah hapo ka blok kejungi dina preng kini ki sispa sanpau tam kisnong ngilap bangi i ba napo ka office jong ka blok hi sipun ba ki kampen roy ki development hapo kasnong ka thau ki ba ngiyo ban penyang am ta kata le napo ka office jong ka blok ngiyo sibun kijingirap habai dei bat ki beduk is besuk habai dei begini ki skim PMAY lengba ki yeng ki skim yeng ki yeng kesem lengba ki skim teman bat kiwe ki jinon kam ndai bengin yo pat ke ben aya ka jing sakri ka ba pakah ngidon kam ya ka office ka ba paka namar ba nyisutho larangidon ka office ka ba paka nginla sisu ben ai ya ka jing sakri ka ba ka paka na kamta ka snong ka thau hapo ka blok ka jungi sim namar nyisutho banwara ya ka roy ka pa kumbangi pli mibo mau nurim ya kene ka blok matakasngi kamdei ke jingi onong na kanta video lese na kanta kini ki office lane na kanta ka jonga andre ke jingi onong kadei na kanta ka konsorsi kisnong kithau ke jungi na kanta kalawai ka pateng ki khon ki ti ki jongi kane kamdei kanong kanti simet jongno re jongno nyimla kam nong kanti jongno re jongno oi hakapor ba kilong ke upsar kilong kombat long manta example mo kombolong uba ngidon video mata ba bare ngidon uba executive engineer ba nongrom kini ki SDO ki jongi SDO PHE jongka BADO jong kiwe ki department maki ki trace tom banwara
ya kata karoi kapa hapo kadong kathan ke jongki nang kamta jongki simet bet na kalian ke jongaru komo no mai khmat jongpi ngatristom benwara ya karoi kapa nang kamta tang jonga simet Henry na kamta ko konsumsi na kamta kalawai jong kadong kathan kalawai jong ki khon ki siu ki jongi ladadon kano karoi kapar baka sarkar kakwa benwara ngobha ya trilang ngobha ya don kaman sim banya kelut nang ba hakwe kasngi ba kani ka block ka jongi ka civil subdivision ka jongi ka konsensi ka jongi kanlong kum ki konsensi benijor bet kiwe te ngam kwa shu ben sim ya kapor te shwa bangin yo ben play ben bo yo ne monorem ni don hang ne I kontraktor ru jong kaneka jingtrei menta ka bangin sa play ba ku play na kamta ka jong iru ben ngej scam ba kontraktor in pendep ya ki jingtrei ha kapor ka babiang at kum ka kendon juga sarkar kalabo apok khat para banai dei ben pendep ya kini ke jingtrei ingin scam ba insa trei bah ya kini ke jingtrei bat na kali ka jong iru ni khmi lenti ba ndang il adep ya kini ka building kan ai ya ke jing sakri ka babha ka bapaka sisu na kamta kani ka blok ke jongi na kamta ki breu ke jongi apo kadong kathan apo ka konsulsi ke jongi bakla ka blok ban kor mata kala don kumban live post nami ai te apo kini ki live post nami I ka jing skri jong kani ka blok kala long ka basir kai te ngang ala long ta video bakat san bawan han kani ka blok ban kat ban ya khmat ngaru ngan ai kat kum ka jing skri ka bala ai kini ki video kil ba balawan swa khamat jonga ka main objective jong kani ka ni ka sngi kalong ba kwan patus phi ba kani ka sanction ka bagal awan lang ba kani ka ministry of CRD central ministry knang ba in town kani ka building ka batmai ka ban long ka ba jikur khu ka ba bon ya kani ka than ka jongi markat kumbang ite ba kanang mix nam ngi ka population ru ne ka jingbon brio ha kani ka than ka jongi kanang roy nang roy bat ka building ka jongi pat kam don su kata ka space ma ne ka jaka mar kami ki service ne ki jing sekri lengba ka bawana ka sarkar ka jongi te lengba bat how kani ka building I ba kata kan aji motor shibon kan te kumangin sim nuk sama mangi ba ha kani ka thang ka jongi bon ki department nagim don jaka ngi hapsu shiu operin na ki simwai na jat ki building jong ki weki breu kani kala pendekot sibuna ya kating trekam jong kani ka blok ka jong ina ki office ki department ki weki jong I barang scam ba kum kini kani kating ai kani ka building kalong kajing mentoy ka ba kongsan ya ka than ka jong